Nga ong ïa phi, ym don uwei ba la wer sngewbha u ban mad ïa ka jingkhawai miet ka jong nga. Ka Gospel bakhuid jong U Trai. Kam dei te kane ba pang, kane ruh ka kynjut trik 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 ka khlieh. Sa kane ka pyrkhat pyrdaiñ ruh ong, balei nga kum leit leh kumto hi, ka khñium ïa lade. Ka kjat ka ong, te saiñ ne ïaid, to shu ngam long shu ban ïaid. Naduh khlieh haduh kjat ka phad ka lynga. Kane ka long kaba ngi ïohsngew, ngi mad ha im la jong. Paulus pynkynmaw ong, peit, ka jingim Blei ruh ba sah ha ka mynsiem jong ngi, haba uwei u Khristan u leh pop, ka balang baroh kawei ka pang, ka lynga, ka diaw. Ta ka daw don barabor ka jingïaid wad, komiti balang ki la khot, ki long kmie, ki long kpa, ki samla, ki balang ki ong to ngin leit jngoh to ka ïing, peit, kin wan ïaseng shuh la slem to ki briew. Te balei te ka daw aïu ki wan ïaseng. Te don kiwei ki ong kito kito ki ïing to lei, ki mai ki nia tang na mynta ba shisien ba slem u nongïalam hapoh ïaseng ha Sngi Blei, ïa ka la ïa tim thrang thrang ki baroh to hapoh baroh haduh mynta mynne ki to khlem ïaseng shuh. No? Don bun ki jingpang bapher bapher ba kata ïa ka pyrkhat pyrdaiñ jong ngi, kata ka mynsiem jong ngi. Ong Paulus, peit, lada kawei ka dkhot met ka pang, baroh kawei ka dkhot met ka pang, ka ñion ka jhia. Ta ka daw, to ngin pyrkhat lem, pyrkhat la ka jong ka jong, ong Paulus, la ka jong ki sap bapher bapher ba ngi don, pyntreikam. Ba nang ban kren to un kren bha, ba nang ban sneng to un sneng lem, ba nang ban i jngai lem to plan lem, ba nang ban duwai to un duwai, to ba nang ban trei ba khlaiñ ban kit to un kit lem. Ha ki sap bapher bapher ngi trei, ta rukom baroh kawei ka system ka ïaid beit. Kane ka jingkyntu Paulus ïa ngi ban long ki Khristan ba sngewthuh ba nga ruh kane ka jong ka dor. Kata don ki briew ba ong kum ngi bym ju leit skul, kum ngi te ba duk, kum ngi ba pang. Sa leh aïu? Ïa noh jar jar ruh noh. Dei na ka daw jong phi ba ong kumta, baroh balang u king khlieh, u king balang ka la muir bad ka jingim pyrkhat hapoh parish ka la lynga. Balei? Ka daw uwei pa uwei, ong Paulus, ka la jong, ka jai, ka tuid ka jingim jong ngi, ngi leh ka bynta jong ngi. Uba pang duwai ne ban thiah, mo, donkam leit shi mynne ba pang, mo, leit shi mynne. Kano kano jaka ban leit ban jingtep leit sha skul. Sa leh aïu? La jong ki kam ngi dei ban leh. Mo, te ka dang ka rukom, hap sngewthuh kane ka dor aïu ba nga don, ka kam aïu ba nga dei ban leh, ïa kata nga dei ban leh bha, ka la biang, ong U Blei, lyngba ka shithi Paulus, ba kan beit biang ka balang jong ngi. Na kane ka gospel katkum u Lukas lynnong ba 14, dkhot 15 ter ter ngi pule kumno ka jingjia. Uwei u briew, ong ka jingsngewtynnat, jingsngewtynnat ban don lang hangne U Jisu bad me, ngi ba pang ruh ki la koit lut baroh, ngi la ïa bam la ka dang, ngi sngew kmen. Bad kito kiba tieng ki ksuid, ki ksuid baroh la mih lut. Kat jingsngewbang katne katne, sngewtynnat ban don barabor hangne. Ong U Jisu, don uwei u briew uba riewspah, dei uba don ha ka bor synshar. Te u la pynïathoh kurim ïa ka khun ba khatduh jong u. U la khot ïa baroh ki paralok parajor, kito ki long kiba dei kur dei jait, ba paralok trei lang, kito ki nongïasynshar lang sha thaw, u la khot baroh, ai invitation ïa ki. Ka jingai sngewkhot sngewbha ïa ki, la khot baroh ha kata ka sngi ka tarik. Da la poi kata ka sngi ka tarik, la pynïap bun phew tylli ki sniang, ki masi la pynïap, ki dohkha la ot katno phew kilo shuh. Nangta ki pylleng ki tre la buh bapher bapher. Bad ki jingshet ki jingteh, ki phew ngut ki briew, nong spah ngut ki nongtrei, ki la wan ban pyni ki jingbam jingdih. Nangta 3 baje ki nongshet ja ki la shet. Ïa bam noh ka jingkhawai, la dei ka por ban ïa khawai. Wei ong, o, nga dang thied lyngkha, la khot uto u rangbah shnong, uto u lawyer, ban thoh ka dalil khyndew, ban register noh ka khyndew. Nga joh, ïa mynta sngi ma sah chir phi. Acha, tak te leh mo, wan noh ta, ma, dih suk. Sa uwei u leit. Ïa wan noh, la khreh ka jingkhawai. Mynta ka sngi ngi da pynkhreh jingïathoh, lashai haba ïathoh, ym lah ban wan mynta ka sngi. Te ïathoh kurim lashai te ngin wan, kumba jingkhawai phi mynta ka sngi ym lah wan re. Jap ba nga. Khot uwei u ong thied masei, uwei ong thied khyndew, te ong da ïathoh. Ïathoh kyndat. Leh kumno, ym don ba wan, kito baroh khoit kiba la khot kim treh wan. Uta la ka jong ka jong ka daw. Te uto u malik u ong kumno tad kata ka jingbynjah burom. Katne phew khiew ka jet ka sia la ja la katne. Ki leh khot ki briew to ba khot, khot lem kito ba trei ba ktah shatu. Ong ïa wan lem, ïa rap bam ïa dih, ïa kmen lang bad u kynrad. Leit khot, ki wan tang kumba katto katne ngut ki wan ki briew. 100 ngut lehse ki la wan. Kata ka hall dang kylluid, ka hall ba 300 ban shong. Ïa bam sngewbha. Te ïa thuh kynrad dang bun jaka ba leit. Dang wan ki briew tang shiteng ka hall. Te khie leit noh, leit shatu ïaid kylleng kylleng. Peit ki briew bym ju poi, bym ju ai jingkhawai mynno mynno, ong ki pang peit pyndap kane ka hall. Ïa bam khawai mynta ka sngi, ïa kmen lang. Kata kata ka jingsngewsynei mo, ngi la pynkhreh katne ki paralok kim wan, kim wan kine ki bym ju ïoh mynno mynno. Poi hangta khrui rui u bor ko ong to matlah ong to ba ïaid, beit ong to beit kynreng ong to wan ïa kmen baroh baroh. Dap ka hall sumam. To mynta paralok, ai khublei phi phi la wan ha ka jingkhawai, nga sngewkmen, nga sngewnguh ïa U Blei ba phi ïa wan lang hangne, ban ïa kmen bad nga ha ka sngi khawai, thoh kurim ka khun khatduh jong nga. Namar hangne ngam ïoh shuh hi ban ïa khawai ruh. Te nga sngewkmen, ai khublei kyrpang ïa phi, ïa kine ki nong ki volunteer, ki pynkhreh pynkhum, ki nongshit ki nongtiew, ki nongïawan lang baroh khoit. Khublei shibun, te ngi ïa kmen mynta. To, ai ka jingkyrkhu na ne u rangbah balang jong ka Nongkut, ïalam jingduwai noh. Ïalam duwai hangta, ïa bam ïa dih sngewbha baroh baroh, ïa kmen shar. Kawei ong tu briew phi tip. Nga sngewnguh ïa phi, phi wan. Nga sngewdom, nga sngewdiaw ba ki paralok la khot sngewbha, la ai invitation card, la pyntip ïa ki, la buh hangta ki pynkhreh hangta ki, kine baroh khoit ki khlem wan. Bad naduh kata ka sngi ka la kut ïa u paralok jong nga bad kine ki briew. Ki nud ban shukor haduh katne, tang shu wan tiak wan leit ruh nga la ïa kmen. Shu bam shu pliang ka ja sa tei kam ka ja ïa phi sa leh aïu. Paralok te. Te mynta ki nong wan nangne la kut ka ïalang bad ki. Te nga sngewkmen ïa phi, khublei phi baroh wan hangne. To ka jingkhublei ka sah bad phi. Kito baroh khoit kiba long paralok ba shikata, ba tlang ba shikata, ngin la kut ka jingdei ki baroh khoit, ngan ym shah shuh. Kane ka power Jisu ong ka jingkai mo, ki briew kiba la baptisma, la khot sngewbha long khun Blei, lei kim treh ban neh ha ka jinglong khun Blei jong ki. Te ki leh kumno, ki ai daw pynban, ong bun kam leit ot kba, bun kam leit skul, bun kam leit thew khyndew, bun kam leit ri masi, bun kam kata ka jingkam ba kujait. Kiba ai phu rukom ki kam ki ai daw, haduh ba, haduh kyrwa kim wan shuh ïa kam U Blei. Kane ka jinghikai Jisu kwah ban ong ïa ngi, peit, don kum kine ki briew, la mang ba long khun Blei, ban leh ka hima jong U Blei, ki ai daw laiphew jait ba bun kam ha pyrthei. Ïoh rung shu sha bneng. Ki la kut ki ïa paralok bad ki bad nga. Ka power kam da gospel kum Matthew 25. Pynkthah da baroh na chin chap. Tai prit tai mi baroh. Pynlait, pynlait jaka.